khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng ki nongkhaïi jhur ka jylla ïa kaba la tip kum ka Meghalaya Traders Fresh Vegetable and Ginger Association, kaba ju khaïi ïa ki jhur shabar jong ka jylla bad ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, ha ryngkat ka jingïadon lang jong kiwei pat ki seng kiba kynthup ïa ka FKJGP Agriculture Cell, mynta ka sngi ka 9 tarik u Jymmang 2024, ki la ïoh ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ban pynsngew ha u halor ki jingeh kiba ki nongkhaïi jhur ki ïakynduh ha ka por ba kit ïa ki jhur bad ban pynpoi sha kiwei pat ki jylla. Na ka liang u President jong ka seng u Bah Bright Star Mawthoh u la ong ba ka jingïakynduh jong ki ïa u Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla ka dei namar ba ki jingeh ba ki nongkhaïi jhur ki la ju shah pyndik ha ki lynti syngkieng ha ka por ba chalan ne pynïaid ïew ïa ki jhur, bad ruh ka jingshah ktah kti ki driver ha man la ki check gate, bad ruh ka jingbun ki check gate jong ka District Council, bad sa kawei pat ka jingeh jong ki ka dei namar ka jingsniew shaba palat jong ka surok ha ki thaiñ East Jaintia Hills, kaba kynthup naduh Lumshnong, Sonapur, Kuliang ter ter. Shisha na ka liang u President jong ki nongkhaïi jhur u la ong ba na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u la kular ba shen yn sa shong da ka jingïalang bad ka tnat ka rep ka riang, nangta ka tnat transport bad kiwei kiwei ki tnat treikam jong ka sorkar kiba don jingïadei bad katei ka bynta, na ka bynta ban weng ïa ki jingeh jong ki nongrep. Ryngkat ka jingtreilang jong ki Southerly ki association bad kumjuh ruh namta ki association ba ju pynïaid bad pynbiang kali ïa ki, bad lut ïa ki mar rep. Ruh ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association bad ka Shilliang Lum Farmer Trader Association bad ka Kyoduh Khasi Pnar Association bad kumjuh ka Fresh Green Ginger Association of Ri Bhoi bad kumjuh ka Meghalaya Food Fresh Vegetable and Transport Union. Te kumjuh na ka liang ka FKJGP Agriculture Cell ruh ba ju kyrshan namta ki nongrep kumjuh ki nongkhaïi. Namta ka sngi la wan hangne halor ba kawei ka jingeh kaba jingsniew palat ka surok ka por Kuliang, Ratacherra, Lumshnong shatai. Namar ba bun sien ka jingsniew jong ka surok haduh mynta na ka liang ki ba kali kiba kit ïa ki mar rep kim lah shuh ban poi ka por ba biang. Namar ba teng teng ki sahkut na ka jaka ba khamtam mynta ba la slap, teng teng ka jingeh ym lah shuh ban poi ka mar rep ha ka por ba biang. Dei na kata ka daw ka la ktah shibun bah ïa ki supplier kiba ju pynïaid ïew ki mar rep na kane ka jylla sha kiwei pat ki jylla. Bad kumjuh ruh ïa ki kali ruh. Dei na kata ka daw ka jingsahkut ha kali hangtai ka la ktah shibun bah ïa ki nongrep kumjuh. Namar ba jaka poi ka mar ka sniew noh ka mar, ki nongrep ka shim jingeh ba ka ktah jur namar ba dei ba ka dur ka mur jong ki nongrep. Bad kaba ar namar ba ka jingthew ïa ki mar rep ka jingpynrung jubor ki weighbridge bad ka jingdon jong kine ki kiad District Council ba shim tax ïa ki mar rep. Bad ngi phai ka weighbridge teng teng da la miet, teng teng ki bun sha ki driver ki shim jingeh, driver mar ki shah jrong kti ruh ha kitu ki weighbridge. Haduh ka Umling bad ka Ratacherra, Khlieh Tyrshi. Dei na kata ka daw ba ngi la wan pynsngew sha u Deputy Chief Minister mynta ka sngi. Bad kumjuh ruh ba dei ka No Entry. Ka No Entry namar ba teng teng kumba long mynta hi ka mar rep ka wan na ka jylla Assam sha kane ka jylla. Bad na kiwei kiwei ki jylla ki wan poi shane. Namar ba ka dang dei ka aïom wan poi ka mar ba nabar sha kane ka jylla ka jong ngi. Te teng teng ka shah bat No Entry noh kane ka Mawblei namar ka wan na to ka thaiñ Mawryngkneng tai shah bat No Entry da dun mynstep da miet. Kane la ktah ïa ka, ka put noh to ka mar ka ban poi shane ka sniew noh. Te ba kumjuh ruh ngi la kren ruh namar ba kane ka mar rep ka ban sa mih noh mynta na kane ka jylla mynta bnai hi kan sa mih na kane ka jylla ka jong ngi kan leit kylla sha kiwei pat ki jylla pher pher ka jong ngi ka thaiñ North East. Te kata ka Ïewduh ka wanrah ka jingblok kaba khraw lada ym pyllait ïa ka No Entry na kata ka jaka. Te ka jingkren ka jong ngi ka long ba kano kano kali kaba la dep lut ka jingkyrpad na ka liang ka association ba kali kaba la dep lut na Ïewduh kan pyllait noh kawei hadien kawei, kawei hadien kawei khnang ban kan ym ktah ïa ka traffic jam ruh ha lynti syngkien. Kano kano kali ba la dep ban lut shi 15 20 minit pyllait noh khnang ban pynkhlaiñ ïa ka parking bad kumjuh ruh na ka bynta ban lah ban beh ïa ka ïew sha kiwei pat ki jylla na ka ban beh ka ïew sha kiwei pat ki jylla namar ba ka lynti ka long kaba jngai. Halor kane ka bynta kaba ngi la ïakren, la don sa ki mat kaba ngi la ïakren ruh na ka liang u Deputy Chief Minister, ngi paw ka jingsngewkmen hi na ka liang ka association jong ngi. Namar ba na ka liang u Deputy Chief Minister ruh u la kular ïa ngi ban sa lum shen ïa ka meeting ha kine ki taïew ban wan, lyngba ka Transport Department, kumjuh ki officer Agriculture Director bad kiba bun ki office kiba dei bad kane ka bynta, ban sa lum shen bad sa ïakren ïa kane ka bynta, kane ka jingeh ka jong ka nongkhaïi, jong ki nongkhaïi jhur. Bad kaba sngewtynnat ka long ba mynta hi na ka liang jong u Deputy Chief Minister u la dep contact ïa u SP bad ngi sa leit ïakren ban pynbeit ha kaba dei kane ka kali kiba wan mynta, kiba ym dei ban bat myntri bad ngin shna da kano ka lad ka lynti khnang ba kan ym ktah ïa ki paidbah bad kumjuh ba kan ym ktah ïa ki nongkhaïi bad kumjuh na ka bynta ki nongrep ruh. Bad na ka liang jong ngi ka association ngi kyrpad jur hi ïa u Deputy Chief Minister ba un lum kham kyrkieh noh ïa kane ka meeting namar ka por ban pynïaid ïew ïa ka mar rep na kane ka jylla sha kawei pat ka jylla ka la sdang na mynta u bnai.